Ki khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Puron ka Kong Pynïei Suchiang bad u Tyngshop Bah John Pylpdie, kiba ak ha ka short film Samla Arsien, kiba la ïoh ban ak lang ha ka film Jingim, ki la pynpaw ïa ka jingsngewkmen haba ïa kane ka film yn sa wan ban pyni ha Ïung Walieh Dorbar Hall, Panaliar, Jowai, naduh ka 14 tarik, 15 tarik bad 16 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2022, ha ka por 11 baje mynstep, 1 baje mynsngi, 3 baje janmiet, 5 baje janmiet bad 7 baje janmiet. Ha ka 14 tarik u Kyllalyngkot 2022, kaba dei ka sngi sdang, ha ka por 11 baje mynstep, u Chief Executive Member ka Jaintia Hills Autonomous District Council, u Bah Thombor Shiwat, un long kum u kongsan, bad u Bah Laski Rymbai, uba dei u Deputy Chief Executive Member ka JHADC, un long kum u symbud kongsan ban plie ïa kane ka film ha Panaliar. Ha ka jingïadon lang u Chairman ka JHADC, u Dr. Sanki Shangpung, ki MDC, ki ophisar, ki khynnah skul bad kiba shah khot sngewbha. Ka Kong Pynïei Suchiang ka la pynpaw ïa ka jingsngewkmen haba ka la ïoh ban ak lang bad u Phira Dohtdong ha kane ka film Jingim, kaba la ak kum ka lok bar jylla jong u Phira. Ka la pynpaw ruh ba hadien ba ki paidbah ki la ïam na ka jingshah lehbeiñ ïa ki kmie ki kpa ha ki khun, hynrei mar shu mih ka bynta ba ak ma ka bad u Phira, baroh ki la ïakynhoi lut, namar ka dei ka bynta kaba pher. Katba u Bah John Pylpdie u la ïathuh ba u la ak kum ki paralok jong u Phira ha kawei ka jaka khawai, hadien ba la dep ka jingrwai mynsiem ka kmen. Bad u la wer ïa ki paidbah na Jowai ban wan peit ïa kane ka film kaba don shisha ïa ka jingmut. Briew kin don kata ka mynsiem ban ïeit markylliang. Te shu mut te ei, ka jingbun khun jong pha te. Phan lah pyndep kam hi shano? Bun em bun khun ruh, ka shong ha nga kein u kpa jong ka ïing. Ha jingsngewbha mynsiem ka kmen long kum dawai ba. Te kam man kong, sa ïa phi? Biang hi, phi wan. Ta, khublei snem thymme. Khublei suk ba, phi la jo. Wan sa ni ni mut phi ong ïa nga. Oh, ïoh ka khubor kaba sngewsuk ha. Ba toh wa u pynïoh ïa ka film Jingim ha Ïung Walieh Panaliar. Haitai ha Panaliar, i por wa pynïoh leh 11 baje, wa ka 1 baje, wa ka 3, wa ka 5. Ka 7. Bad ka 7 baje. Te kam man liang ïong pha. Ne nga than nang sngewkmen ha wa toh wa da wan ka film Jingim mo ha ka 14 tarik. Lane te wi la nga em pat ïa o ha ka te. Man la ka khar mo ïa pura. Oh. Phi cha em pat phi. Nga la em hi chi pat. Oh, te mo. Nga la em lang ha ka film. Nga nang da sngewkwah ha jan jan ba ho ni ko. 14 tarik. Nga nong sngewkmen ma ha wa toh wa da jan mih ka nong ka Jingim. Hani ha Ïung Walieh ne ha Panaliar. Te ka 14, 15, 16 tarik. I por leh 11 baje, wa ka 3, wa ka 5, wa ka 7. Nong, te nong. Te nga da jan ha u mih ka sne. Jan ha poi na 14 tarik. Chim pat phi nong te ka film. Nga man lok ba khar. Ïa phi ba. Nga la chim pat ha kata ka film. Ba jan na ne u kwah. Te sngewbha wan ïa wan peit ki paidbah ïong ka shnong Jowai waroh. Ïa u ïoh phi u ïoh wa kane ka film kam man kam ka jingsneng ha ka jingim ka ïong i. Wa man ka leh ka film ka warap pher na ki film Khasi. Te sngewbha wan peit. Te phin kam man. Nga la kam te nong sngewbha ïa paidbah ïa wan peit lang. Te wei wei la kane ka film Jingim nong ïa jingsneng ha ko ïa ki khynnah skul, ïa ki mei ki pa. Te ïa jingsneng ko. Oh, em sa wi sne mylliñ ïa u ong ïa phi wa toh wa ha ka 14 tarik nong. Ha. 11 baje. Te khut invite ki jan kine khynnah skul ïong kine ki biang Jowai, ha. Biang, biang ha. Boi te kine ki MDC, kine ki ba kre ha District Council le khut invite ki 11 baje. Oh, u chief guest na kan? Oh, u Ma Thombor Shiwat. Tu CEM ne ïong ka jhat District Council. JHADC, ha. Te u ma. Nga sngew wa ki guest of honor le em no? Ha, oh, em hi. Oh, ki hi de. 11 baje. Ha. U Ma Laski Rymbai jan. Oh, ha. Te chairman ne u Doktor Sanki Shangpung. Oh, ha, ha. Biang te ma. To ha khynnah skul la da ïoh wan peit, te sngewbha ïa wan peit. Da ki khmat ïong phi ïoh man ka jingsneng ka wa ïoh suk bha ka film wa ïoh ba pher ka na ki film. Mo, kam man ong da phin. Te kam te no, ïa wan ki peit. Nga sñiaw hapoh Bijou shane por pynïoh ïa ka ong ki te bun kiba ïam te. Ho kam te sna nga dep ïoh ïa ka Bijou nga da ïam te ne. Em ki paralok no chong hajan ïa nga. Man na peh chaka te ïam ko. Sibit hei ti pat wa mih ïa nga nong tyrkhai ko tu phi. Phi ha ka 14 tarik Dawlai phi nong. Ti ka mon dang wan doi ne ba ka ïa hap wan da 11 ji. Ne ba i khynnah skul da wan. Da me tengah sñiaw pachan na u Phira Dohtdong ki arman executive actress wan ri pynrop da wan ki na. Ha da wan ki. Wi le u wan ki ne. Ma thong ko shuwa. O ma shuwa. Best. To sñiawbha wan peit mo kane ka chnong Jowai yong i. Neibhah kam ïarap te ïa ki film Khasi, film Pnar yong i leh kam juh hi. Sñiawbha paidbah ïa wan kam wa kyrchan mo ïa kine ki film Khasi ïa u Nangku jong i chakhmat. Te wei em ka leh ha ka ha Jowai Panaliar. Hei ma pde katu ka samla arsien ne. Kamon leh de. Te katu te ïoh phi naduh itu dep ak in wa wan kane ka kjut an. Te daw pateng ïa ka kane ka samla arsien tang wa katne pynlai jingmut shwa ïa kane ka film jingim. Mo sñiawbha ïa wan peit peit ba waroh. To em bha na ini shaphrang ïa u wiar kane ka kjut ka sam. Dep te ïa u sdang biang ka kane ka film samla arsien. Mo. Khublei chibun. Bye.